te saisen perlo hakane kapor. Aqua banuan ra akawi kamat apedeng jungpi. Aqua ru benia tai benia thir benia fliu jingmut bayade bat kate ka jingja menin mensisngi damit mo kadui beji e damit kat dangwan pai naka jingdon kam jungi itai MDC badon burom jungi naka parti BPP ide ti majau basong basa naka tain malki naka snong malki te hakane kapor ngamla khlem da pun sngow ngamla khlem da pun pau ya ka jing sngow diaw jing sngow susi bat jing sngow lungo ya ka jingmu jing perkhat jungi jeg benriu ke bakerpang jungi hoit na do menchua kumbangi jio sngow naki briu naki khamtam naki rensan social media mo yo sngow yi ba ki briu ki ong hana ki jeg benriu khasi jungi kidap daki kidap dakita ki sap ki badon ke bala penslei kerpang do blei dagi sap arsap lai sap sau sap san sap dagi sap bisni dagi sap keba kibaya pe lorni wei ka sap keba ban penhiar ya laki parado parasnam arsut leisut syatem syariat beniatan petulun parado parasnam lajong ban penjak burom ya laki parado parasnam lajong khamtam dayo lat lei ki kenthei namar khamtam ki kenthei hi ba hakane ka jelabi jungi long kimba kumbangia shun iwei kata ka de ka jinglong jungi parado parasnam jungi dakile ki senrang mathem matto mat penyap long khamyar khamduna ban pen viral ane ban kontho kunno dale ki senrang kendiat kata ka jing pluding kata ka jing viral kata ka jing ya kunno kontho walade hayeng hasem hasnong athau ne haransan social media sulong ben hai re hai te ngathrai ange scam ba piui alak ya kadur jonga akane kapor nomor kalait kemdade ya kebasyai kebabiang hanrei ngathrai ange scam ba piu sngow ya kasur jonga ya perlok ningkong e ngakwa benong ba sayale agar bala ben pensyai lane penpau ya laka komen jong piru akane ka video jonga bat kat bala sayale ban like ban share bat ban subscribe ya ke YouTube channel jonga te perlok kamat kalong kumni habang UPI habang apej ya ki video ki bala sakyang stat ba ki rensan social media nga bun ki thumbnail bun YouTuber ki bu be de ki thumbnail jung ki tin biar jung ki ken biar kumba ong tin pareng mo jaka ban peni ban penpau ya ka jing mensau jung itu bapeli ke bala ngat ha ka apot sepsi ya ka apot ke basusi henrei ki parado prasnam jungi ki alum ki ale asitom watla kim hun daka batho daka tin khasi ngi la sedang kipun hun ya lade ngathrai hun hira ban sule tangom taru kida tho sa daka tin pareng da kumne kumtai ta de ti majau emele jong BPP ubala lap haka kali bala kolon kubala no sha nala kibadon deki bitor biar kumta kumne ani lai phojai lai phorukom rokom ya kuntho kuno bat mtip ya kadau ya ka kut ya ka sedang ya ka tanrai henre ka ban kuno ban thau ya ka banuan ra ya ka jing snew ya ka nam snew ya ka budnam jing ya koloi jing ya stat mtip ya ka dau ka badaine umdaine hakanu ka rukom yo lese gidon ki parlok prajor ki badai ki sendang ki balaya lejlang mo ki adi kita hoj
kat kum ka rukom mo kat ka jing sngow jong I bapli da ka bas ngurit yo lese ki badi de gitu gi parlok gitu gi ba butlang I eh mla ban khang em mde ka briu bas nguhe sumeng bano wadi ngadi MDC wadi ek maju gitu ki ba kwadi mon sngu bala jong yo lese bapli snap yo lese bapli la ai kata ka jing kurwo benong wadi than hakapor banyak kali yo lese la bandai kuntaru Henry kata ka jing target ikitu arngut umdon bakren namar belai di senrang sia kuno kunto sia target bet haka base bet tang itu deti majau bitunan kane ngai yung de ke kadiga jing bisni kadiga jing kwa ban that kane de ke jing kwa jung kitu gibreu kiba kwa ban tan asut namar balai baro kadiga jing bisni bat bam kwa ya ka jelala jong ban sa sensar haka haki breu lejong haki parado parasnam lejong ki kwa abet ban sensar be kane ka jela de ki mut ki stnar ba ki breu jungi bangsa sa sensar haki wei bansa sa tuklar bet haki wei kwa e ka ing kaseme kari ka jaka puta ya ka kundo siap lejong ban sensar be do breu na yeng lejong ni kwa abe ban susong tunum bos ben kat kum ka jing pe junga namar hakini ki election ke bamantang I naki parado prasnam prapo persen kila ai ya kakti kadiang kamon ngimla klam da ai kublai kerpang naki jid bendru jungi lasdang ban stu lasdang ban syai henry don naki arpo persen kwa ban paria kwa ban stu bakla naki parado prasnam lejo ngasku susi peno hakane kapor ba kaklain ka jing sniu ban ya ka jing baha da file baha sispa sen da fi bakla tang si klemat ka jing jaburom bat jing ban kuntho ban yu ban ani hai de hai muntoi ka jing nyarap ke basis pasen tang si sen fin bakla mut ka jing sa kuno kuntho mut mdon jaka banyasai kalong sya kunta habang apen kat kum kane ka juk ke bamata mla ban si kuliang eke mla ban fin mo ban pun stu ikibriu ba umdei kamdei kabamlong yulese kadon ke sa lendet ailat ken ya up ken sipor to kitbok kedriang I to ya duai na benta jung I na dangdon hapedang hakamet kebam syat kebam klein haka jing pang jing sistem kebajur mo baya tungku Henry kat kum ka jing pet junga ngai ani wow I kumban le bam im no balei bu taka bitor o kataka tendong biar hapo kali na A1 ani tik kumbala penyam breu lale kapo ba YouTube na kawan kita tendong biar balei padi pemde banle kumta kade personal matter te bro umde bale ki kam ki jam haki hakapor bomde haka duty mo kadon ka hok kadon ka por kat kum mo hangi ubreu in pelat por yala de bale sungubha kadon ka por ba ngidon kam ban pelat ban perkhat yala jong ban pelat naki tension te among ya kata tang ban light naka ki jingmu jing perkhat ngin ya di no daka kiat ini ale sungubha no tang ha kiat henry ku kat kum ka jingya kun tho kun no hakirin san social media ngai ani kumba kini kinong kun no nong komen I kumba la thiet du ya ka MDC badon burom jungi mlong syu ban yat ban yeng ban le sungu bha
Ndai kat kum ka jing pe junga jing perkhat junga umdei bale bakla la ne umdei badi buai tangleng am thrai badi i MDC badi babam bapen buat la de hendrai nga thrai kidon ki wei ru mo ngidi ban keren ni kita ki wei ru ke yo lese kile da kitei gi baya don lang ha ka tu ko por te ngai ki bun ba ki YouTube channel ki ba dang su mes dang su mi sen bat ki bala rem ru kia target bitang banyo kamai spa don ru ki kwa ban penthat rong ya ka party bat ya ka long ying long sam bat lem bat MDC ru kumju te kane ki kalong bapen pau bom ti breu bom ti blei don akor don purom su ki jeg ben riu jungi su ya la met bitang kum no ban thobria ban pere ban ban ya kuno kun tho don su ka taka jing sngulem akatu ka por mo jaka bangin ai men sem inya ya rap lem haka kya ka shon haka pang ka storm inya kit lem inya ba lem kamut hakine ki por mdon syo kum kita mo kala sedang kala labak ka jeg ben riu jungi kala sedang du kata ka jinglong jingman jong ka tip briu tip blei tip kha tip kur kuba iet para do para snam la jong athrai bun ba siaru pi ui ya ka tu ka jingja ya ka rokom tho rokom peni apo YouTube channel ya ka thumbnail mo kipni bi kudo bi thik tang tu bi terbia jaka ban peni tu bapang bastom ya ka dur breu yo lese ya ka jing mansau junga kalian re thik kali ei sekondong hei ba mansau ru i sekondong yu breu ru i sekondong peni bi kudo bi thik ba mansau jor te gi tendong bi terbia thik ba mansau jor bai tu jok hmm? Jaka ban peni ban pen snow ya ka jing snow lem mo ba storm ba pang itai MDC kat MDC mo ba pang ba storm lali hap hana la steng mit khat we buji lese tu nong nya ru mo aka jing syo samthia yo kum bakla mo jing long breu kum bakla hi kadon be ka jing bakla kadang dei breu hi mo kadon ka jing bakla nginum la lai yo lese kham arsya laisya mapi manga man kasni ban ha dita sisil lanu ka poi haka jing bakla ho jet badai nong mi khmat sa badai riu kunthai ni kloi ba ban kudo ban kunno ban pun tho bria i henry kalong ka susi e kalong ke ba ki jet ben riu jungi ki dei ki briu ba ti briu ti blei ki ba don ka jing smolam i we henry kat kum ka jing pet junga ski nang sedang ja bat nang sedang dap dagi jing bisni daga jing asap sudah bat kini kibadon kendiat person kiba isi ya laka jaj benriu lejong kidegi enti pra kim kwa ya ka jaj benriu lejong ban kiu kwa ya ka ri lejong bakan kiu sakmat kan poi haka sok kasany ki kwa bet kinong wei kinwan buhai snong haka nega ri be ye juni ki kwa ban song tunum boss ben ki kwa ban su sa sensar be he ki wei ki kwa ban su dem ban su kongu be he ki wei bat ki kwa ban su bam e ben klem da tristom kamu seap chung ki wei kata ketika rukom perkhat chung kine ki kindiat ngut ki ba song basa haka nega jela be chung dam dei kum ta am kinum long kum kita gi briu bom ti blek
hoi le kat bala le kat bale ban pentobria ya ka jaj ben riu jungi ban yalam bakla daka ba kumne kumtai andrei wat mut ba finla na din nang ne sakmat ban penstu bakla ki pai ba jungi namar ki pai ba jungi na do mensem na do donut na do na tolong kila rai kot bet banun ra jingkela ban kersian be hau pra de nem pai ba dalong sakum nong umnong ikwa ka jingkela ngim kwa syu ban sa yurat ginong wei nong a pila ban yu ba fiu iru hakini gisngi kumnu kinong yalam kibam tip yakakut sedang ki kren kulmar kren kasabalap bangwat ka jela jungi ru mdesu ka jela jungi tang hapo jentiaru la perna niladei ngimdei bantuklar ka jingja ke hapo jentia ki iskasi hels ngimdei bantuklar daja subu nakini gidong daja kui kadong ngiju subu ngisa kui kesnong hi dadon jingja nakui kadong ngimdi bantuklar kalong no kumta am jing mujing perkat jung tu nong yalam wong ngimdei bantuklar ya ka jenta hills long kumba ong ngimdi bantuklar ki ban nabar kum kita ki jing mujing perkat ki don mut ki nong wei ki nong ar kin wan kin perkat fide nang no kin yu roit ben kan salong kum ka jela tipura namar ki jaj benreu tipura ngati baha ngara julet sa ngara julet don ki bahi ngasam ngatip baha ya ka jinglong jingman kumno kawan dur kumbalong mentah hot haka Manipur ka jingja po Manipur kadai ngonong fi ke hadien jong ka tipura bada tipura podang kena ngadang rip ngayu i bat ngalap kanu ka tingkat oke te dan bahi ngasem bawan apo yang jungi dengan saya beteng biang mo kadon ka jingya yalang spang te sai sen pat kublai si ajar ngi pilang baro UAP way perlok ma saya sem biang kublai